6, 7, 8, I believe it's not too late. Together we can change the world. Sri Hun Sen Lyngdoh, Meghalaya. Mrs. Rosaria Swear, Meghalaya. Kani ka kanhon jogi kena bat ki samla kabahe atam ha kaperthai barok kowe kabala seng do Baden Powell ha kasnam Shahjar khandai spa nyo ya kabla pen khasnat akan negeri India ha kasnam Shahjar khandai spa shipho bala tip kini ka kanhon kum ka Bharat Scouts and Guides. Together we can change the world. Sail past where it's been charted, roll your sleeves up. Hakane ke jilla Meghalaya lapun sothiet ya ka Bharat Scouts and Guides hau nai wieng kasnam Shahjar khandai spa nyo puar ha kapor badang long menteri sarkar bakmi ya katenat puli puthi ke jilla dau ba DDP na 12 seng ya ka kani ka kanhuan kelas sothiet batrai kam shirham ban sandor ya ka long ren yang jogi kena bat ki samla watla ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides kalayat lenti mentala palat sop sansnem Hendrai kidang bon ki bampat sngu thu shai halor ka jingdon kani ka kanhon bat ki jing mentoy ban long dekhot ha kani ka kanhon kumta ban shai di ki babon balang syapang kani ka kanhon ha kani ka tayo ka kanhon UPCN kala phai khmat ban ekran kerpang bat ki nong yalam jong kani ka kanhon Sail past where it's been charted, roll your sleeves up, let's get started. Together we can change the world. Together we can change the world. Bat kani ka organisation kila bandrung ki khna ki ba na do ka snem ka ba ki dap nriu snem ngidon le ki jong ki katkum ka snem jong ki katkum karta jong ki ngidon le ki jong ya ki khna ret kin riu hado chipau snem kila bandrung ki khot ya ki bulbul ya ki kenthai ki khot ki kaps ki sinrang ki dang ret te ki don la ka jong ka em ma ki ro ya ki ka em joki na mar bi ki dang ret ka dai do your best nang tu baden da kila pois post nem saneng kila ban join ya ka baki ong ka scout ka guide ya ki senrang ki ong ki scout ya ki kenthai ki ong ki girl guides kini kila don ha ka to ka karta ka ba kham he khandiat bat ka em jong kini pade ka dai be prepared ya kini nang to baden da kila alai sa college ru kendang continue bakin join bekidang beteng hi bekin join namar ha kani ko organisation jegi ke jing ong jong unong seng ya kani ubade Baden Powell uong once a scout always a scout once a guide always a guide nakata kadaw ki beteng bet banlong da kila poi sa ka college pade kila poi ke tu ka karta ka bagila khe samla bha bat kila don ha po ka college level te ki join ya ka baki ong ka roba bat ranger ya ki senrang ni ong ki roba bat ya ki kenthai ni ong ki ranger kini pade kile ayu kini ka em jongki ka long service kini kila kham he kila ya perthai bat kila la ban lech ki community kila la ban lech ki wek center na takadaw ka em jong kini ka dai service kumkit khot bapura jong Meghalaya Bharat Scouts and Guides ki khna bagi samla nalor bagi ojing hikai halor ki babon ki benta jong jing im jong ki yo ala dru bane shim benta ki lempung bat kerensan bapher bat lengba kine baro ki yo ala bane sam mar keliang ya gi jingnang jingtip jong ki bat hakum kini ki lempung bat rensan pauru sakasap ke badan haki ka ngidon daki frame syllabus according to the age group katkum ka karta jong ki kini ki activity su kini hap bat ka demand jong kani ka age menta bat katkum ka karta jong ki ngidon la ka jong syllabus de kum ye kini ki khna ki bedang red ngidon ki playway method ka proses jongi ka long learning by doing te kin hap ban
Kidon di ki playway method, kidon life hujat kumno kerukom ban hikai ki, nado ban hikai ki, hikai nado beki dangret ningkong ban itho yo blay. Kumno bekin duai, beki don kam, kido ubu don utau blay, hikai ki, lengba ki ruk game, lengba ki jingel akai, lengba ki activities jong ki le kata. Ban nado dangret ki lai hikai ki, kumno bekin kat banang yai kapor bikin la ban yang halaki jong kijat ti kat baki dang don hapo ki suppose nem ki arab tang paramaki ki don ki activities kum ki craft kum ki competition life hujat ki don ki bangi khot ki utsaf ki kenja festival ki baki ya kendo lang baki ya exchange idea para knarit ru pindui pin lengo ban pet amazing kini kena baret kumno kila hakato kata kerukom nisat sia talent jeng kiru nado gidang red hakapor kabaki enroll ki kabakongsan ki sem ya ke jingkular lai teli ke jingkular pilong hakani kerukom ni ai ki sem ke jingkular jengki kelong ngakular banle ya ka kamram yaublei bad ya kari nang tap de ban yarap ya ki para beriu, para marjan, ban kongo ya ki an jong ka scout guide. Ti kita ki an ki don kendai tali ki an. Ti ha kita ki an du ki dei barakhat ki loyalty, courtesy, honesty, baning kong ka dei honesty. Ka policy jong ka scout and guides ka dei honesty. Ti ki buat, ti through kito ki fundamental principles ni frame ka ni syllabus. Kalau kontak bat kita ke syllabus, kenang bagi kita ke syllabus ke ni rap iki ban bel ciki. Watla ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides kumbal ong nadu pasedang. Baga de ka kenhun jaki kena bagi samla ka bahek tam ha ka perthai. Henrei klem don langpat ki khot ke balarang ba manopat ban betin lenti yaki. Kumta ha ka ne ka kenhun pini iru ki khot ke balarang ba. Kum ka kenhun ka balai ojeng kershan bhana ka sarkar. Henrei ban kampen sting ya ke jingkit jong ke sarkar. Kendiat senam menshwa, la sengru ya ke seng jong kirang ba kan thai bat chenrang, ya ke balatip kum ka Meghalaya Scouts and Guides Fellowship. Kani ka kenhuan pat, kapit kerpang ha ka ban penmi pisa, na ka banta ki jingdan kam jong ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides. Ha ka baki ni kirang ba, na lor baki no senyang na ladir. Ki wat lentiru kumno ban penyo pisa, ya kani ka kenhuan. Ti nalor katang sukwa ban ya thoi pi bagi don sakawai pada ka organisation na ka banta ki adult ka bangi khot ka Meghalaya Scout and Guide Fellowship. Kani la ban join ki ex servicemen ki kino ki ba la long guide mensua nda ki la pas nda ki la yu nang to kim don jakah chuban lej number 1 a scout always a scout. Ti ngi seng ya kani khnang begitu kin yo beteng. Kenang ba nda kila chong thait makanan nda kila adep ikam kila ban ai jingerap pada kum kabaki ong supporting kaba ai jingerap pada nak bentab ya kini pada ki kena ki badang ki ai jingerap kenang bekinang ya kenang bekinang kiu chaprang kinang ai jingerap la hujat na barok khat kiliang kani ko organisation te kani ko organisation ki join bon kini ki jongi ki IAS officers ki bureaucrats ki bal julang mensua ki commissioner jongi by virtue of their post tenda ki layo orung hangi te ka namar ba once a scout always a scout ki join pada ya kan ya senior organization ban penmi pizza na kabanta ban pen urlong ya ki kato kani ki project jang Meghalaya Bharat Scouts and Guides ha ke sisa jan jang teo balala ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides Fellowship rengkat bat ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides. Kila penlong ru de kerensan ya tem ya put ha usosotham auditorium Shillong ha ka balai shim benta de ginong ruai bat ki kenhun tem jong ka sor Shillong.
ban senai ya kan ke youth center ban pediang ya ka activities jong kino ke youth organization pat ya kino kena ro bikin yo alat bikin yo alat ban penlong ya ki camping jong ki ya ki training ya ki activities jong ki bikin yo alat tinggi don ke training center jong i hang tei hapo tengar dei na kan ka daw bikini ki Meghalaya Scout Guide Fellowship ki ya sembenta bat ki support yang ni de kila survey bahai ke jaka namar bangi plan bingin build ya ka way ke building kenang bingin yo ban penlong ka utility building naka benta ki kena samla artli ki ngila plan ka way ke de ban develop ya ka camping center bat sak way pade ka adventure center kani ka adventure center ngi plan bingin don ka adventure trail park kapan entertain ya ki kena ibam dan sinu ban lek ibapli kini ki kena sor kena kendong jongi ban lek chado gohati kita ka akolan ban lek chado ayu bapli kim don lat don lenti dangi don hapo state la jong kum kani ka jing le kai ka jing pen melen ni ki kena ka baki khot ka khamlong pher ki khot ka adventure trail park kani kan ai lat ki kena kin wan chate kin ya le akai life hujat ka long atat ka adventure ban hikai ki ban exercise life hujat tingi plan bangin sena ya kata ka adventure trail park All the food